Kawai ke Kharkhana od Dieng hanyo mer kala Ingkhong khat ha kamiet khandai terik benai bala aja arpulai ka jingdu na kani ka jingpluk la long da ki phaulak ya kani ka Kharkhana od Dieng la trade ba arbes kharsati ki pulit pelip ding kila ban pelip hadu arkenta ya ka daw jong ka jingplu ompat la ban tip. Ay ba, tansin na diyan lang dia. Bau lah, ini lihat sekarang.